Hakani ka por nga ai kublay biang ipisa sien. Hakakateng ka batyang tam ka jong utray jonga ba jong pi Jesus Christ. Ubalayap alor ka dingkna. Bula ba ikipop ki jonga ba jong pi halor jong ka. Ngangit skem balang ba kani ka jing pusan jongi hakani ka por. Kanyarap yang nga ba de pi bangin im ka jing im ka bahajan bat ublay. Ngin im ka jing im kabayad bat ublay. Ngin im ka jing im kabay day dur katkum kamon ka jong ublay. Di hakani ka por ka mamenta ngin pusan katu kat ni ka benta na kaktien ka bakhut ka jong ublay. Ka benta ka bangin syem hakani ka por ka bangin ya perkhat lang kani ka por. Kalong naka kitab sam ka jingwai ka baar pulai bat ka dkhot ka basaw bat ka tim pedeng kalong ka jingdon jong ublay ka ai ka jing hun bat jing tengen ha pedeng ka jing shep tieng bat jing ma ka jing im sam ar pulai saw ka ong kumni shisha langayat ru ya ka them ka serniu ka jing yap ngan om shep tieng ya ka basniu namar me don ringkat mami bat nga uding do bat ushandu jong me ki pentingen yanga ka kitab sam ka badana ka Bible kadai ka way na ki kitab ki ba snobang ki ba ai men sim shibune bat ki ba ai men sim ya ka jingim ka jonga bat jongi habangi puli ya ka la ong ma marshiteng na ka kitab la tho daw sim debit bat kani ka benta ya ka bangin puson na kani ka por ka bamenta ka sam ka arpulai ka khot ka basaw ka dei ka jingwai ka ba David hi utho ya ka ni ka benta ha ka por ka ba ula khamrang ba bha ha ka ba David usno thu shai kadar ba dei tang ka jingdon ba ka jingada jong ublay ka bala ban ra ya ka jingtingen ba jing hun ka mensim ha padeng ki jing e ka bolai kendu ha ka jing em ka jong kumudang ap lang brot uba jumlien ban charai ki lang brot ha ki por kena jong usno thu shai kumno ka long ka kamram jong kum unang ap lang brot kumunang ap lang brot kadai ka kamram ka jong ba un pet un sumari ke lang brot un yadaya ki bakin am hap syariat ceram laniu yadaya ki na ki mrat klau ki batmu ban penyap ya ki lang brot u David usno thu shairu bakum unang ap lang brot ladau yo i ya ki khon lang brot lani ki lang brot ki ya sakama na ka jing da ka jong upendan kam da uding do uyarap ya David ba unsho untit pen pai pat ye ke lang brot knang ba ke lang brot kin om sakama kini ki kintin shisha langayat ka them ka sengiu ka jingyap ka thau ya ka nu ka jingdum lani ka jing e ka ba David ulayat lingba ngitip bau David wat lau long usim henry kum ubriu la ban lat na ke jing dum bat jing e aka jing ya lenti ke jong jong ha ka por udang samla khana ret lesi ka don ke jing le bat Goliath lesi ka laban long ka sengiu ke jing yap lada Goliath job yo David kamot David ula ban yap henry aingo yo blay wat lada David ula ya kata ka sengiu ke jing yap henry job yo dong shuo nu jong but David ulat ru na ka jing yap ha ka ba usim sol ulat bu ban penyap yo David ulai kan du ha ka jing ya lenti ke jong ya ka thama ka ba harukam ulai kan du ru ya ka jing tlat ka ba kenjado kabala ban long ong baka day ka jing sharam na leni ka jing sha job ha ka jing im ba shimet jong kum ubrio ulai kenduru ya ka jing sha asyat kala hawai ni ke parlok ke ba jantam ke jong mentri jong u Aritofel lani pipet kat kum ka kitab sam ka jurwa ka ba saupo ka ba khandai lani ar Samuel ka lanong ka ba khatsan ka dkhot ka ba khat ar habo David ulai yat lengbai ke ni ki jing e kiba ula bala tan ya ka do ya ka jing yap
yo markmat bakan di ka serngiu jong ka jingyap ka don hakmat jong u daladio yo kata ka serngiu ngitip ka de ka serngiu ka wan ban pau sipor bakan jano u debit uang ba ulayat le silang bai kan di ka serngiu jong ka jingyap uang bangan shep tieng de lele naman nga tip bakan di ka serngiu ka wan ban pau tang sipor bat ka jano balay uso scam baka jingdon ka jong blay uang wat lada kan di ka serngiu ka wan ban pau bat kan sa jano tang sipor uang baka di ka serngiu jong ka jingyap ka jano damar mama ulayo amat ya ka jing scam ka bapura bha ya ka jingdon jong blay ha ka jing ka jong ka jingdon ka jong blay ka ai ka jing tengen ka ai ka jing shingan ka pelat na ka jing yap ha ka por ba ula dei ban yat ling bai ya ka ta ka jing yap ula dei ban yat ling bai ka tem ka badum ha ka jing ka jo namar ka tau ong shishangan shep ting blanga yat ya ka tem ka serniu ka jing yap namar nga tip wala da kini ki jing ki wan sertap ha ka jing ka jo u tip shai ba u blay u don eno ya u da lay ru Hoot kum ubriw, u debit ulaya sa kamana ka man ka bakod chong ublay. Henry, kumba unong up lang brot, upen paipat u show ka lang brot. Ngiti ba ublay ru, kadang ka por ba ula show ba tiad yu debit. Ba ublay u show niyo debit. Ba uwan ra ikini kijing kijing jinjar, kiban ban kta yaw debit. Henry, ublay ukwa ba u debit un sngaw tu, yaki pop bat ba un kala ka bamut. Bat ngitip u David ula kala ka bamut bat laong ba u David ulong ubriu u bakum ka do nuot ka jong ublay ong yo David ba ulong kum u ka do nuot jong u ka long kum ka jong ublay nama habaw la lepap u kala ka bamut bat u pai show blay kani ka benta na ka ktin ka jong ublay ka ai ka jing so scam ka ai ka jing so sgan bat ka ai ka jinkermen yangi ki khon ki jong blay haka jing jongi kum ki briuru compare langi don haka nuka kam ka bangi don lani compare langi don haka nuka kerdan ka bangi don ka don ka por le siengi la yat lingbaya ka tem ka serngiu ka jingyap ka tem ka badum ka tem ka batrim bat ka bama ka balaban long ka haka dur jong ka jingpang ka jingsitom kalaban long haka jingpang ka jingsitom ya ladie kalaban long haka dur ka jong ka jingpang ki ba yeng hasam ki ba iet ki ba thon kani ka long ka serngiu jong ka jingyap ka long ka tem ka badum let's say kalaban long baki kelang ngelayat leng ba ka ngilamat ya ka jingop jong kita ki ba iet ki ba thon haki ka kiat ka drugs ka khar auria bat ka khalai let's say ka ngilayat leng ba ka tem ka badum haka jingpai lieng ki long yeng long sam let's say ka jingkun rum kan ram ki bami aki yeng ki sam ki jongi let's say ka tem ka badum kalaban long ka jingdu ka jingkudu lane ka jingbom tikna ka jingem Henry ko ki lok baro habangi puli kini ki khot bat ngi bu ya ka jinkermen bat jing shania haublay kini baro ki jingja ka jingem ka jongi kin mau baki wan long tangkum ka serngiu ka bawan sipor ka serngiu ka bawan pau tang sipang por bat ka jano kum ki briu ngimla ban len bakum ki lang brot ngiya sakmano na ka jingalam ublay kum unong up lang brot teng usho utiet do dingdu namar ukwa ban pan pai pat yanga bat engi bangin yat haka lenti ka jong u habangila yat haka lenti bat ublay ushan yangi haka jing usumar uyada upelat bat upensat boringi ngin kruslai shu laka long kat bal ai kan long kat balong ai kan ja kat baja ladangi puli kan tien ka bakhuot ka jong blai u ai ka jing hon ba ka jing tingen ha pedeng ki sha ki bathar ha ka jing ka jongi ka kitab usaya ka lenong ka bal saufulai ka khot ka ba ar ka ong kumni ha ba me let leng ba ki ngangan long lembat mi bat leng ba ki wa kinom telap jami habe mi yat leng bakading men ing lemni ka thli ding kan jlia yami
kini kilong ki ketien ya ke ba kepensak ke ketien jong blai ke pensat bor yangi walangi kenduk ki jing ke balangi laban ni kenduk kumbau ong u David ni walanga ya ke tam ke serngiu ke jing yap ngan om shep ting dalele namar unie ubanga it unie ubanga sakri unie bakersan bor ke jing im jonga uyeng hajan jonga uyad bat nga ukran bat nga lenter kisgi jong ke jing im ke jonga ba jongi namar kata kadau ngin duayo blay ba ublay un aya ka bor yang nga bat ngi haka jingyat Patai pilgrim jongi nginom la lat ke jing ke banwana ke jing em ke jongi lesiken longkum ke serngio jong ke jing yam ke bawan taplop ke jing em ke jongi raya bangi sngotu ba udon ublay uni un kersan yang nga ba dia pi tat hado kata ke sngi ya ke bawan sa khotno yang nga iwe pet iwe unya da unya lam ma u yangi ngin sha ba ya pok ke jing lam ke jong u nakamanta ke buram ke jong blay amen ngin lang khamat ublay ke jing duai sa hisian pat au blay pa jonga ba jongi bahap neng ngiwan ha kani ka por banya puson ya ke jing shana ka tien ka jong blay ablay ha ka jing long brio nginam la lat ya ke jing ke mai kendu nginam la lat ya ke jing pang ke jing shitom nginam la lat ko traje subi ba iki bahayeng hasem ke jongi ki kon ki kti ke jongi lese ki hap ha ke jing sneu ke ba harukom lakalong haka kiat lakalong how drugs lakalong haka khalai lakalong haka auria ba ki jing sob ha perthai nginom la lat ko try je subi habang yo I kini ki hap haka jing em ka jongi kum ki brio ngisngau ba kata ka serngiu jong ka jing yap ko wan ban pau Nray try je subi ka kentien jong me na ka Bible ki kentien jong me na ka kentien ka ba khoi ki jong me ka kersan bor yang abat ingi ba wala dangi yat ka them ka badum wala dangi yat ka them ka ba ma nray ma me men kersan bor yang abat ingi men do ding do jong me men pen phai ko try je subi ingi abangi yat bakala Traje suba ya lamingi haka jinglong brio jongi ngilong ki brio ki batlat ngilong ki brio ki basran ki ba bonsian ko traje suba ki ngi pen sosi ya mi mana ka sngi mana ka por jong ka jing em ka jongi ro ya rap traje suba wada padang ki jing pen sosi jongi ya mi ai khot yangi ko traje suba bangin buot ya mi namanga tips kem ko traje suba ba me long ublay ubashisha ublay ubam jukala ublay ubam ju chilyang ko traje suba mi lut ya baro ki jing thau ke jong me nganget scam traje subi kani ka tien ka ba khot ke jong me ya ke bangila pen sngo kani ka por kan ai ka jing tingan yangi kat bangi dang im ha kani ka porthai ka badap ta ke jing ke jing le haba me don ko traje subi ngin om yat bakla da leile ru nama me kersan bor me yarap yangi ko try ni pani kani baro ko traje subi ha ka kerteng ka tyang tam ka jong me Jesus Christ amen